katsabangi pai menta hapo jilla Meghalaya jongi langi pai hapo rikasi ba jantia jongi satang kajinya umsnam bat kajing pyniap ya kemensim kiba kodor kamtam kiba shim ya kajing im jong kemensim kiba luilui upun kra surong ubana kasnong mensingat Western Hill District ula Shah pyniap ha upara jong I love you talang bat uparlok jong u ko ki parado prasnam da husiar ha kalik kawan bat da pikir bha kum ki nososnong jongka jalla Meghalaya namar ba ki prado prasnam jengi bat ki bru jengi menta kilalong kiba kwan mentoy bat kibar haspa bat langba kene ki jing kwan mentoy bar haspa jongki kimban se ban thom bor bar ban shim ya ka jing im jongki mensim kiba lului bar ban shim ya ka jing im jongno re jongno kumta husiar bat pikir yala ka jong ka jing im